Kubor ka Batesi TV lawan rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong ringkat bat ka net footage ordar mapi minwan ra mangi hakerdom ying jongpi ka jing bitar jong ki sang bahalang bapher ya ka jingle benti jong ka sarkar pedeng bat ya ka jing bamkren ai watang shikantin jong menteri ketanat ki kampo ying u Amit Shah halor ke inaline permit ha ka jingwan yo ka jat jong u dangshen ha ka ni ka nongba Shillong kala penlong ya ki Kynroh sang bahalang ban pensawa ya ka ni ka Jingdawa ta ki jingtho badawa ya ka inaline permit ha ki Kynroh bat ha ki jaka pat ba ha ki benta bapher jong ka West Khasi Hills district Haka arpu kundai trik ubnai naitung arajar arpuway. La labru ya kumgini ki jingtho hakeleng kashnong Mairang mission, but hakashnong pendeng umyong kishnong kibadan hapo ka Mairang civil subdivision.